Kadba ka Central Recruitment Board CRB Meghalaya Police kadang penlong ya ka Physical Efficiency Test PET bantung kampulet lingba ka Unarmed Branch Sub-Inspector UBSI Unarmed Branch UB bat ka Armed Branch AB Constable ha 1st Battalion Mawyong nadu ka khatlai trik ukala lengkat arja arpusan mi biang ka jingbom hon ki samla halor ka jing pentrai kam ka sarkar ya ka 20 times bat ka double elimination bantung kampulet namar kampen hon ya ki nong ya khun Hadian ka jing yo jing tep halor ka tay ka jing benyaw ki samla nakaliang ka kunhon usulong mil haka khat nyaw tarik ukala lengkot araja arpusan kala let ka tay ka jaka ban ya kendu ya ki samla ki bedang ya kun ya ka physical efficiency test na ka tay ka battalion Habakran siya usulong mil ki samla ki lapan pau ya ka jing bomhon ban persya halor ka jing penmi kendon ka sarkar ya ka double elimination but 20 times habaki pen ya kun ya ka physical efficiency test ban rung kampulet Kisamla kila ongru baga jing temu ke sarkar kat kum kita gi kendon kedai bau nong maria ubam la ban pendap ya ka physical efficiency test hapo ka arpu saw minute kinom la shu ban tho examen kat kum ka kendon 20 times kat baya ki nong ya kon ki bayo san pau ne ndru pau shaneng haka examen kin sa sha weng na ka jing thungkam la da kim la ban pendap ya ka jing maria hapo ka arpu sin Haba benrap kila penpau ya kajing persya bakin selit bu jing ujor sa ka Central Recruitment Board. Mentang idon hagane ka jaka hane hapo madan hane ha kamat git jong ne ka MLP. Ka badairu ka singi ka bangi amare ya kata ka UBSI. Te nga uwe ne ki briu ka ba tre ha ka imlang salang. Henry ka doru kuju ka por sarkar na kata ka daw ngamla ban penpau ya ka dur jong hapo ka media. Ya ba kata yang asimet. Te ki babun ki samla ki laut sanga. Ki ong ba Halor ketua jing penbana ke sarkar bakin sim 20 times lane arpo sha nakapus jong kitu kibriu ki bapas ya ke exam. Te ki babun ki samla ki laut sanga ba ki ong ba kata kamlong ka badai. Nyim suya hab balai batang kita ki ba klan mare ken yo banto exam. Namar ba kitu ki biyo san pemak suruh gila pas. Kene ka PET lane kene ka physical efficiency test kalong tik kum ketua ka bangi ong kata ka preliminary examination. Kabelong ka qualify papar lane ka qualify marks ka bangin qualify ban lit syakatai pat ka exam ka bakham baha ka bakham donkam ka badai kartin exam namar balai ka jia kamta namar baha ka UBSI bat ka UB kategori ka marks ka he ka exam written exam ban ka physical ya ka PET tenak tak tahu ngapen pa ku jing sukhya ka bajur baha lor de benta nam tagi samla ki bawat kam khamtam ke baki don kijing sania satang ya ka ya ka home department namar balai bakane home department ka don kata 85 transparency haka jing thap kam jongka te na kata daw ngapan pau jing sukhya nam ta kisamla ban ngi pan paru jing persya jing la don bor yang nek sarkar te hak bedai bat ka UBSI bat ka UB kategori kidon kisamla giba penkrek ban mare sisnam hendri ki penkrek exam si banai Don pat kena gipa pen kre exam sisnam siteng lane sisnam ki pen kre ya kam nam ta kamare pat tang ban pas. Te Henry ka sarkar pada menta kamut ban suyu urat no ya hok jong kita gipa pas san pulan lane hendro pomax. Katang pen pau jing bom skuya hap namar balai namar ba lada pimut benum ai to exam ini kata ka tes balai pat peda pen pas kata exam ka bangi mare. Ka bhabe pen feel sendon. Te kidon ki samla ki bala ud ki bala nam ki barawan ki nga nakiyeng kasam ka biang ki ong bala da sarkar ka penduk ban tho exam nam ta ka UB kategori ba ka UBSI ai gitu ki papas mulu mala ki ban se ba hambali sakun te ngaru ngasmu dai bahai kata bala da kidon ki samla ki buka bali sakun ka pensluri ki ba namar ba kumno kindu ne ka hok jong ki la da ki pas ya ka exam ya kata ka PET ka bang yong banang ta kai ka bajia kalong ba tang gim kwa ban kum tho tan yu minister ba persutun tan song namar bola sa long baj uding sendok la baro sikata henry gaman se namar bakane ka jia tang menta besimti uba person tensong kum home minister baro sikata gamut ki bala pas ka mare baro khoj ki yolo ban tho exam henry menta mas simti uni person tensong nalor bo pendrit Jakarta thepkam kata long jingdu nong ka bakrau bai ki samlan nalor pendrit ya Jakarta thepkam bar ka baar menta ule sagane kata ka ba ong bat sim tang 20 times na kata ka na kita ki merit list la banong kamut menta ki babun ki bambare ki bala ki bio excellent lan ki bio khnai pomax ki di giju ki bambare ka EB kategori ki di giju ki bambare ka UB kategori bagi di giju ki bambare ka UBSI te kemud udi uju ubri bambare baro lightly ki pos te menta kai ka ban jia yu gitu ki biru ki bala asan ki bala orang ba ki bom yo ban apply yu gitu ki pus EB ba UB te
mentai pin penyu jor mentai yo beri ubaklan merek bad ubaklan kharkot kamlong ka badai hari pidi ban ai kalat ya borok ke bala pas ya fiscal efficiency bakin yo ban thoi ke exam margim la ban tip le se uni ubayo tang san pun max la sai yo aspas po ka exam mla ban tip kata bala ban tip le sai le se utu ubayo sispa max kamare le se yo tang san max le ni sispa max ka tho exam te ladak sarkar kale kumne kamut bak sarkar kan myo su ik bru ke bastat le ni ki bru ke ba sempang sisa ban sim ki kam jong sarkar badin kan ni kadau ba ngisi ibun ba hapo police station kebun ke jinglaj hala kini giri pat ba nambar baki officer kimnang bersim ka kes bun ke jinglaj hala ki sang balang nambar baki officer kimnang bersim ka kes na kata kadau ngakar parik sarkar bagri penduk no kini ketunti time sabari banai lat ba ya barok khoi ki bal apa cika PET bakin yo ban tho exam kumju bakin yo keju ka hak kumpaki lapas. Wedi pat bakani ka 20 times mensua ka judon ne Em kampat judan rek kadang dei kan iksin ka ban kong bagi entah. Ang la persang ban wat jing tip andre kim ai jing tip namar ba ngap la persang li napo office jung CRB ki ong ba ngimla ban batai namar ba kadon ka jong ka but ka ba penkre kata. Em ngala ya keren te ngan sapa ka jing tho habide bat ka habide ka official sepo CRB ngan sapa jing tho banang ta ngala penkre ru ban ngala karpat ru giwi pat ki kisang balang ngala karpat kisang balang buat kemjuru da ka buram mde bangalek politics re nga karpat wi parti bikin keren lam ya kanika kam namar ba kamlong ka badai ker kumujing sungtu jing iksamla habide bat ka ibi kategori lada pila ban mere tang ban pas mak kemut pio hispa arpsan max te lada pila full max kamere pio arspasan po te kemut uni uba yo hispa max ula tam lupa yo hispa arpsan max yo tu ubri uba chupas mak te haka UB kategori angano haka ibi kategori lada pile da kata 20 times tang sngudai ngasung ham andre haka UB kategori haka on branch bat haka UBSI ka max namta ka fiscal efficiency test kadai tang hispa max te nang ta ka max habide bat ka written exam kadai laispa max te hangta keng sngudai nong ba de ban ailar keng kini bayo pas mak ru haka UB kategori bat UBSI nakaliang jonga ru kadai kata ka kompani aja kani ka sarkar mta kalong unfair da ya pej bakani ka jog ya thap jam mta ta namar ba oj barok khaki ya persang kumju hi kidon hi ba kabor jongki ka la tangkat tu le se andrei ki khambyang ha kot kasla andrei kimyo alat shu andrei menta pin shu ai tho tang ye kitu ki bala an mare ba pitep hi ba kitu ki la na kimla na ka kot le se ha katu ka kum kapus SI kidon kam hai kitu ki badon kam ha ka jingnang jingstan menta pat kin ai tang kitu ki bala mare le se kimla hadin habut ya ka exam andrei kini ki ba la sanpho le se khamla khamtri stom ha ka puli puthi mentang insya Allah puli puthi andrei ba ka liang kamare don hi ki bam yo lat ban ya praktis lem kum praktis ki namar ba kapor kamsha le se ka jing puli puthi jongki ka jing ya ganti ka jongki ka jing em ki le se ki don ha shabar le se andrei tang ni apo jela lade ande kim yo lat shu ban ya praktis lem praktis ki te mentang pin shu ya bu da kani ka 20 times kami hap arong so kum tahi ka nakadiang jonga ka jing pedi jonga te ngaso baka sarkar kan dan kam ban ya kani ka ba kamlong mo nek komni ndrei hoj kumbai yong tiwei ba ya ka ibi kategori ta kai hab hi namar ba ka he ka physical ndrei menta ya ka SI ya ka UB ta msoi hab shu namar ba dan kam hi ba nya yo alat lang barok ban ya kanong equal kan ya kan kata ka right to equality nakaliang jonga ta kadai ba kan pej ba namar ba hoj kumbangi kum ki khna puli ngiru idai hi te kadai ban ya kata ka right to equality lal dei ban long no bakan nem ya unfair kan konta kini olat lang barok hoj te ingin saya namar ba kadang dei ka first step jong ka recruitment proses te kampat dei ka second step ya te kadang dei tang ka sinjam bangin yo ban rung tu ka jingkhang bangin ya le ya ka kam ma lam ta ban yo ya ka kam ka jam te jingsha kam dei kin ban ne kadi ban alat lang yang borok kan lam ta nga karpat hi ba ka ngangit scam hi ba nang ni sakhamat kat banang mi ki por sini ta bakan nang khoj namar ba hoj babun ki ya ut ya kata la slam hi ki ya ut borok hoj ki khna samla ba kamdon kata ka jing khoj ka jing suba ka liang ka tap kam tap jam ai te ngingit ba ka menta kan nong ka ba khoj ba ka ba suba ma Sipo ujuk kandidat ujuk kena
te u apply ke post haga UBSI haga AB kategori batka UB kategori te sebab haga UB kategori don san nen rut lagi post ma haga tu u apply sandali te nang ta plus batka AB u apply batka UBSI kilong barok new pratali u apply barok kita u excellent ma te sebab da u yo ban tha exam pat u yo ban tha exam barok light lagi kategori te nang ta ban tre pat pratali sebab lu pas exam ban tre pratali umla ra ma ula ban tre tanggawe ke post te kata kedai ga jing ba kihaban ai bet ye ki ban tha exam borok ki papas haga pet kemud ki papas 24 by hapo 24 minutes kita ban ai ban tha exam te habe dapat katan times ngi i ketu ka jing pen shine report mi advertisement na i cerman mah dang jong CRB te isu ong to ba kedai 20 times tambah iklam itu pat balai ki pendon kam ki pintre kam ka tu 20 times nambara ha nyi sentho ba ke application la poi be digilak hagane ke recruitment mah te syubo la da ukna ubayo san phon rupho umyo ban tha exam kalong gajing do ba kraw number u apply nrutli ki post nyotli ki post hagador san phau ma hagis pa san phau ko ke post te sibu apply southly la point ruspa nrutli apply la point khandai spa te kum gajing los ba kraw do mi ban tha exam nalor ba nalor bu la ban mare hagapet ma kata kadai ke point sakawe ro kadai ka ba penlengok ba ngim shai ka ba ngigum kisamla thep kam hane ngim shai namar ba along ki hagani kapet kile double eliminate kemud ba haga pet kemud kile 24 above minutes ki candidate ki ba mere 40 minit sejerong ke minit kena syuban tak sama kata ngi accept ya kata namar umla ban pendep hapok por balobo tenang tapat sagawe ki eliminate kemud badai ba ki pentrekam kata 20 times gain te namar ba ukna ubi san phon rupeu nyo pheu hi dada umpoi hakate ke 20 times kalau ngajing dok kraw i ma kajing tristem jang i te nang taro haga sakawe ke point ngamut ban keren he ka kalong ba syubuk ma lada ki 20 times into number of vacancy ki ong ma te syubuk don kum ga jong ga UBSI ki don live heu tli ki post jong ga kasi jantia kategori nang ta ki multiply 20 kemud long ruspa ma ruspa syubuk don ki ba yo sispa marks excellent kemud ki don ars pa ngut te nang ta ki khandai pheu ki don ars pak lain nilai pak ngut kalong plus ntal lais pak ngut ki kandidat lapsia la rung hak teka 20 times left day tang lais pak ngut te kitu ki biak prapau ki don san pak ngut ma ki don san pak ngut te kemut kawan sistang ban rung 20 times kadai stang lais pak ki don san pak te mut ars pak pat kin lek kumno ki te ki yo te nang ta kadang ngi klem shai na do pas dang mi advertise ngi klem shai ki klepen shai kono te nang ta kadang ngi dawa ba ngi dai ban yo thak exam ki barok ki pas ya kapet ki dai ban yo ban thak exam tang tahi Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batai ya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhak kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya